kamdon syu kata ka jing tiplam tengah yang hang ni ngai i ka jing bon jong pi ki pai pa hang ne kadai na mata ka jing sulem ka jong pi ba kadang don kata ka jing sulem na mata ka chat ten rio kadang don kata ka benta na mata ka jing sulem na mata ki parti rum ba mi khmat banyakun banjeng halor kata ka nongrem banyada ya ka chat ben rio si benta ngapoi siya kajing ikren jonga ba presiden ng ba jong parti hadin bangala ai i ka rai ka jonga siya bang ai ka rai aswa ki pa baro ngaladon kajing selok ba ila lai south sin namata kajing rai ka jonga te kumurong ba ila long si siya ta urong ba uba kloy ban sngap umlong ta urong ba ba kwa nakajimon to jong lejong anong no ulalong kloy ban sneng ban burom ya karai ke jonga te kum usamla ngai ka jinglong ka ba janai hau president watla kadai kumla krani ba mos mene kadai ka jisusi ya bro ko ya parti bangante banyakun election show tada dai unong yalam ubamdan ka jingmut ka jiperkhat ka mansin ka bahe ka bakrao ngatharai la poi sya ka jing ishrut hendrai ulong uromba ubakloy bansap ya ka jingkwa ka jonga tengayan hangni ban ong yipi kipat ba ban kepat yipi kipat ba halor kani ka seng nadu bayo ya ka jela asam kosnem mentah dang sisen baka yudupi kadang yo ban syar kata kadai hau kandai pran bara kandai pra niyo i shisha ya kata ka jing syar kababit kababiang hakajing yalam jong u chiminsta hat ko por iba ike molong berhakata ka jingsen syar jong hidupi ya ka jela ka jongi kala yo aru ya ka jingero na ka central government baka state ko piang tam hakajing syar ka di ka Meghalaya haka basa ki jantia ha block 1 block 2 bikin ai no eki bikin rong no hapo ka Meghalaya de hadin kata baka sedang kajing keren jong ka border issue kadai ka parti UDP ka sedang ningkong habai dai batkani batkum jodu ya kata ka motor kadai ka por ba idang long urban minister i congression wajri bakila asnai kitu kota ban chef ikti motor hendrai hadu menta kalong kum kalong pada kaju ka por jong ka sensar jong ka UDP baka UDP ru iba Scotland do ilayo aru como best finance minister hapo kari India bagadai ka jingelam nanti jong ka UDP te kumbang baro ngi ot bangin yo biang kata ka jingkala kadai hi ka party UDP bangidon kata ka mensim bangidon kata ka potential bangidon kata ka jing community bakala penyelam yang sarkar akan ikit akan ika arjar atulai Desibenta haka jinglong MLA ke jonga. Ngayu i ba bun ki MLA ki kesan haka jing sam skim. Ki pen i ke leng sodong. Haki lat patai kubor ki sam skim kumne kumtai. Kumakran ba mos ka skim ka de ke jong kipat ba. Kamdai jong MLA. Nga menjur kata. MLA umdai unong sam skim. Kumbang kipat ba ki i mentah kipat ba ki community mentah kani ka juk ki i bau emily udai nong sam skim hendrai kata kam dai emily udai unong thau an unong male udai nong breu banyak sat nam ta ka jing bet ka jing biang jong ki breu hapo ka jela ni don kam ya ki emily ki ban meet na ki constituency ki prepare
Banuan ra ya kajing asat. Ya kajing tau an, tau polisi. Hapo assembly, banuan ra ya kajing kala, banyak dah. Banuan ra ya kajing roy kapar. Ling baki an, ling baki polisi. Ngimdan kam ki MLA ki ban kran ki po ki pulpit. Ngimdan kam ki MLA ki ban perkat. Bedan ki jing mut ki ba kraw, ba kumno banuan ra ya kajing kala. Te bangin wan ra ya kata kajing kala kung ku party. Ngidon kam ke majority. Po ya kata haswa. Bangi kwa ban play kalat kelenti ki samla limpa ki jing ilaka ki paper. Kejala jongi ngidon buan kesap kapong. Tam ki jing ilaka. Here ki wei ki jing sap ke bagi kon ki jongi kidon. Tengah kentui ki me ki pa. Ki samla ro kumjo. Sapriang yang kubor. Ya lap, ya selok, hai bor bapila. Nidon kam ya kajing pili. Nidon kam bangin long kawai. Ngalai lakai negeri India la sans nam tam. Ngalalong national player. Hendrei. Hapo jong kajing long jong national player ngade khasi. Bang mga komen hakasni ba kipat ba kirai bang ade banyak kun naka parti UDP nga kemen nomor bang sorong bang ade khasi bang sorong bang anya kun naka parti reulum lejong dengan ngets kem bang wei ada di ramba ada di lokme ada di samla serang ketai piton kata kajo kajisno hakajai bereu lejong bangin serong ya lah kejong. Tengidan hang ni iba postar. Hakaji snow jonga ilong iba blapit kaji na kaji star. Kum kisamla ngi kmiliti yakinong nilam jongi bikin dan hakaji jingnang kaji star kubit kepobiang. Bakin la bakin wanra ya kata kajing ya tanya. Kasi tau polisi bangilan kami kata belai kerja kumne ke sarkar jungi bangi bon plat ki nong mi khmat ki basu snap ki basu kongo ya karai uwei uar ulai ngidan kam ya ki nong mi khmat ki banyak tanya wanwara ya kata ki baki kena ka parenga constructive argument wanwara na mata ka jing bha jong pi uwei ada yang ni anong stone dan ada yang teh po mokoyau. Tinggidan kam, tengah ngets kem, by way pindan ke jisokya. Ngasutho ba, kane ka jing sosi ka jong pi. Yaki ay ki belajar kini sam. Tila benora ka jing kalai kata. Hoi. Agak TMC si Turki sentil di kalayaban pelai. Agak TMC si Turki sentil di kalayaban tingkai. Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah. Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah. Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah. Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah.